Sohphan uba khambon ki brio ki nyo yu uba don dor satya bat bon sien ki pai ba ha ki thai nong kandong ki jup sai ki sniang na maro bon sien ki syam ba kamdon ka yo ka hat na ka banta ban pnya yo te so henry hadien ka jing sedang no ka jackfruit mission house nam al ja khat pra kaladon ka jingkala ka bajur bha na marba ki don ki kanhon ki ba pendon kam yu Sohphan ban pen kala saka jing set jing bam bat kiladon ru ki kanhon ki ba kamai shipho hadu khatsan hajar hakashi sngi ka office jong ka directorate of food processing jong ka sorkar jala mantaksi ka arpnyo trip nai tung kala penlong ya ka jack start 2023 lani ka ta ka yo ban pen inam ya ki jat jingbam ki bala sna kerpang no Sohphan bat nau sieng chung u ha ka ba ka menteri ba pe ya ka ka rep karyang ka dr mazil amprin lingdo kalawan ban simanta kum ka kongsan ha ka jelang ka bala penlong hastit convention center Shillong ha ka ni ka si lawan ban simanta lang dai kin nong penmi jingbam no Sohphan ha ka leng ki chaka chung ka jala ba kan thup lang ru na du rilom garu ka Giant Hills na ribhoi bat kumju ru na rilom khasi ha ka jingyai ban pe ki jat jingbam balasna du Sohphan na ka liang jong commentary sarkar ka lasyam ba don ki basna jingbam kumukek bat ki we na lor ka jingsna chips yu Sohphan ki jat jingdi ban pen pengat kum ki umso ya ki wan bat ki we na ka liang jong commentary ka ladap ka jingkamen ban syam ba ki nongrep Sohphan ki kamai bha ban pen bet pimbiang ya ka yeng sam na ka ba pen kala jingbam no Sohphan habai kren bat kilat pathai khubor ka dr mazil amprin lingdo kala pen pau ba hadien bla yo jingtep ya ka yo ka kot ki nongrep no Sohphan kan sara ban pentep show menteri rang ba ka jalau konrad ke sangma ba ya ka te commission dei ban pen kut no henry dei ban peteng be ya ka na ka benta ka jingbet jingbiang jing ki nongrep jong ka jala Meghalaya ni ki farmer producer groups la ni ki nongrep ki bala poi ha ka kerdan wan walam ya ki items la ni ki jingde ha ka yo ki bodon kata ka value la ni kata ka jingla ban ai jingim bat ban ai kamai ya ki nongrep uni Sohphan de uso uba shukot bet ha ki klau ha ki tap Sohphan hadin bangalasong ha ki jingel lang tarasmi ngayo I don bon jan ki jing mentoy away kalong using Sohphan don ya kata ka pharmaceutical value ko pamut ba de jingbam ubala ban wan lam ya ka jingla ban treat ya ka jing pangshili number 2 utu uso obo pi bread ubam pendon kam por babam kibriu ki babam Sohphan utu u so pelun jong kiti ki Sohphan la ban shna ya kita ki jingbam ya ka nakabenta ki jingli ki sniang siar ki kitu ka fodder ka balong very important nang ta pade ngayo ru ka jingtip nta ka sniba la sedang ya ki kat tu kat ni units haka jela ko away but nakini ki units gila yo chip Sohphan yo shing Sohphan niyo ya kanika Sohphan ubadang emru ba satla kari India ba ka perthai ki bam haka jaka jong ka jingbam do kata ka vegan product bagi ong katuru kalong very fruitful TPU iba uneu Sohphan udon bon teli kita ki jing mentoy ki balapan ai kamai ka ji ya ki nongrep te kani ka mission jackfruit kani ka taka jing ai bisa ban penklan ya ka jing pendon kam yu Sohphan bang yo ki klau ki tap ki jongi ki per ki jongi kan de ben kut no hajar akulai ada jalan usau kadi ben wan no pada saka mission 2.0 la ni kata next chapter ni ka hakot ba puli ka jing teng jong kadi ka mission ngi hap man ya kren haka sarkar ba ni la yu I ba ka jing mi na umi wai so ka ai ya ka jing im ka ba piang ha ya ki ba ki nongrep ki yo ka juice ki yo ka wine talami sa ka beer dikato ka wine policy jong ka state of Meghalaya ka ba ay license ki nong na wine katuro kalala manyaram bat kini pa ro khot ki de ki aka ki ban wan lam ya ka jing mentoy na ka benta ki nongrep kam tam ban ai ya ka employment ya ki nong song snong ki ba
Don dak away pat kalat ban kamai kaji tinggal try ni dan government support kini dan sara ya kasih government berkasa bu kecing kerpa crowd ya sekar bahkan dirap ini bangin sustain sustainment dia kena ke program nang ba kecing mentoi kan lek syakitu kipat ba kibasyong kamtam si kejakan kendong bawat kam buat jam kini ki farmers ki bangaya kendu mene kita ki producing ki farm producing groups ki kamai shmoja sisni kasana jar sisni krishna ki asha krishna ki krishna pun jat kita ki wine ki beer krishna ki kita ki Sohphan haka pun rukom tekani ke babah kan haka cingpet kecing start Sohphan kami Sohphan India kayu iba namar baki nongrep Kyrwoh ya kata ke facility ke babiang berderap iki baki im nak rep keriang kipeni kijat schemes untuk berma IDS ketu tinrei ni yo ipat mentaba ni hapen ya rap ya kinong song syakhan nong kendong kitu di basyong hapo urban centers mapilapan im pat kamai na kum kini ki activities iban banam ta joti so ni kum ka sarkar bantangi dei ban revisit yang ya ke agriculture ke horticulture ban pet hakno ko rukom nila ban ai jing mentoi yaki nong song shi gitu cakap bakin don kam bakin ya wan lut sasor ban pet ya kita ki wei pat ki rukom kamai kecil tang hak mat jong pi hak cakap ko pisyong kipun gini kilat ki kabu mereka sarkar pat kadi ban organize kita ki sectors kene kadi ko wei na kata benta ba ka sarkar ka organize kene ki sector ka pen klan ye kene ki sector pat ka pen mi ye kini ki products kiba ngayo snow what dasha China Japan Krishna show do to powder ubami na ushin Sohphan na powder ubami na Sohphan ubala pendikian te kini ki bangilak test iki ban yu iba la bande ni kata ke kam ni lei ka change kan wan tang bakin de yu ka change berobot kapan kelab yang buat kapan ai jembut di paipa bakin pai den syagara kala ban pet hatola nemla ban yo ke kamai ke kecing ke bopit ko biang nak rep keryang ke badai ketelong jong kata kasing im jong mi pasi jong dia poi wa garu ten Shimye ka kabu sya ka lawe ka bakwat bakhya da ka baphiwan man pha pet baksha sumar haka the Shillong Heart Clinic ka badan Nongrep Hills Shillong phila ban chu phone ne pha message ban bu por yakindo ba Dr. Sinrang Batngen Wadri u Dr. Balapin Tibet haka ban sumar jing pang klong snam ka clinic ka play man ka sngi light no haka sngi ublay na do ka khatway baje min step hado and re baje janmet